Kesengi basispa kan hinyo. Ha keketeng pa ukun msi makut. Amen. Kutra Jisu pensle ingi dak msi makut jong me. Kasiti banikong sikoren kelenong kabahinyo. Mta sepang kikam mapilatho. Kakambha ya ubriyo bananom don jingadei bar kekentai. Henry ban kiar na kajing auria man la usendrang tu undon la katengah. Bat man la kekentai kandon la utengah. Utengah bat ketengah kidei ban pendap keliang ya kekamram si tengah jongki. Ketengah kamlong terai ya di Henry kalong kejong utengah jongka. Utengah umlong terai ya di Henry ulong ujong ketengah jong u. Wat ya kentaj ban ya poi si tengah. Lemda kalong da kajing ya menjur lang. Sipor ban IT ya di ha kajing duai. Nangta saya poi biang. Yo usaitan open show ya pi. Namar baduna kabor sensyar la di. Ngaong ya kani kum kajing seneng ya pi. Om kum ka hukum. Ngada kwa bama pi pinda ya long. Kum manga. La kataru uwei pa uwei. Udan la kajing ai na ublei. Uwei kani uwei pat katai. Ya kitu kiwan pat syong kurim kiriu kentai. Ngadon kani ban ong. Kan jinda bha lada kisah kumba kilong kumba long mangaru. Henry lada kimla asya kini apoi kha. La bakin apoi kha ban ya kabakin throw sangsot. Ya kitu pat kibala apoi kha nga ai kani ka hukum. Om dei ken ka hukum jonga Henry ke jong utrai. Katengah kam dei ban klat na la utengah. Lada ka klat kadei ban sa marwei. Lane ban yisup biang bat u. Hakaju karukom utengah om dei ban pelat no ialah katengah. Hakiwei pat om dei utrai Henry dei manga ba ubaong. Lada upara udon katengah kabam ngai Henry kabam mon ban imringkat bat u. Dei ban pelat no yaka. Bal ada ka kentai kadon utengah ubam ngai Henry ubam mon ban imringkat bat ka. Kam dei ban pelat no ya u. Ya utengah bam ngai lapan kentang da katengah jung u kabangai. Ya katengah bam ngai lapan kentang da utengah jongka ubangai. Lem kumta ki kun jong pi kin jinda lalong ki bam kuat. Henry menta ki long ki bakuat. Lada ubam ngai upet no i on mat le kumta. Utengah ne katengah bangai kilat lut habajia kumni. Naba ublei ulah khot ya pi ban im ha kajing sup. Kulong kemi kumlo pitip bapinyo pen im yala utengah. Ni ma pi kulong kpa kumlo pitip bapinyo pen im yala katengah. Uwei pa uwei udai ban im kajing im kaba utrai ulai bentah u. Da kaba ne kumba ujulong menba utrai ula khot ya u. Ya kani kajing hikai ngala ke balang baro. Hatu la khot yanu andala ot share. Uta dai ban len ni kala kajing ot share. Hatu la khot ya uwei pat ubam sim ot share. Dai ban ot share ya u. Kajing ot share kamlong ai. Ki kajing bam don ya karu kam lei. Kabakongsan kalong ban rakhe ki hukum ublei. Uwei pa uwei udai ban ne kumba ula julong menba lakhot ya u. Pilalong umrau habala khot ya pi. Wat kuslai ya kata. Henry lada piyo kalat ban lak lut. Tu jit ya ka. Umrau bala khot ha utrai ulong balak lut jong utrai. Tik kumba balak lut ya bala khot ulong umrau jong ukris. Ya pi latit dakador barem. Wat kela kimrau brio. Gupara uwei pa uwei na pi udai ban sa akmat ublei. Hakata ka jinglong jing im kaba uladon men balak khot ya u. Sepang kiriu soti. Ngam sim yu hukum ai na utrai Henry nga ai jingmut. Kum ubala ban syania da ka jing sin ai utrai. Kalong kani. Baka puat menta kalong kaba nga imat kabha ba ubriu unsa kumba ulong. Late pi ka tengah. Wat ban lak lut. Pidang marwai. Wat tengah. Lada pi apoi kha pim le pop. Lemni ki thei soti ki le pop lada ki apoi kha. Henry ki baya poi kha poi man kinya kendu bun ki jing jinjar hakani ka jing im. Bat ngada kwa ba pin lak na kini. Tinga ong hapi. Kupara kapor kalong kabakim.
Nadu mentah kitu kibadan tengah kideban im kumba kimdon. Kitu kibayam kideban im kumba kimyam. Bat kitu kibakemen lakum kibam kemen. Kibatiet kideban le kumba kimdon ai. Bat kitu kibapendon kam ya kapertai la kumba kim pendon kam ya ka. Namar kapertai kumba ngitip ya ka kanang lengat. Nganjin dalakwa bapinlat na kijingku selai. Ubam dan tengah upenlat jingmut hakikam jong utrai. Ukuslai kumno ban pensengobha ya utrai. Henry ubadon ke tengah, ubun kam kat badawa kawani kapertai. Bat ulut por hakaba pensengobha ya la ke tengah. Kani kemut ba ulong ar klat. Katai suti sisin ong, kanu ke kentai kabam dan tengah ka kuslai tangi ki jong utrai. Kabe asya ka jingkut hakamet bat kamensim. Ka kentai kabam tengah pat kaperkat ya ki jong kane kapertai. Bat kaling a mensim bat pun sengobha ya la utengah. Ngakeren ya kane hapi bapindup mentoy. Ngam kwa ban khanglat ya pi Henry nga angnut ban le ai ban mentoy ka ban yarap ya pi ban IT lut ya la di ha utrai. Nak benta kitu kebalate ektien bat kil balara yarai ban om ya poika lada usinrang brio usngo ba umle don akor la kasamla namar ba umla ban sensyari la di bat ba om ban si ban le ai pangkata ula ban le kat ba usngo bit umle pop lada ya poika bat ka. Henry lada unu larai kot halaka do unu klempen bor mano pada kamon balaj lut ban pensa soti ala kasamla ule ke babha kumta uta abaya poika ala kasoti ule bha Henry ubam ya poika ule kambha ya ke kentai late ba tengah jungka kat ba udang im lada tengah jungka uyap no kalala lut bale poika kat ya uba kamon tang ba ha utrai ken Henry kajing perkat jong ha kajing perkat jonga kan kamsuk lada kami poika syu bat ngatarai ba mangaru ngadon ya umensim bekut kaktin jong utrai ngis ngongu ya ublei kijing jubab jong Paulus ya kijing keli seki Kristan hakoren hakal nong kabhanyo kelong kabakongsan bha wat hakajing adai jongi ru hakani kajuk jongi kabamenta Sibun ba ke ba Paulus ula jubab ula batai bat kajing sngoret ke jong Paulus uong ba katu kat ni uong kani kan layo ka hukum na utrai kum kajing pelaj tengah uong kani kan ka hukum jong utrai na ta kada haba kadai ka hukum jong utrai la bat yang ngi la te gi ngimla ban penkela ngimla ban pelaj lut ta kada uong ya kum khat ka ba pra ter ba uong ba kadukhat ka ba kendai ba sipau ya kitu pat kibalaya poika nga ai kani ka hukum omdai kin ka jonga Henry ka jong utrai ka tengah kamdai bania khlat na la utengah lada ka khlat ka de ban sa marwei lani bani suk biang bat hakaju ka rukom ru utengah omdai ban pelat no ya la ka tengah Paulus sudah ban kia ba kani ka de ka hukum ka bangayo na utrai kani ka de ka hukum jong utrai namar uji sur ulaong ba sisian balai long kawai omdan balak ban pelaj ha gospel Matthews luna bakhat kendai dukat banikong terter haba Ukraine sepang ka songkha songman Paul Jisu jubab eki Farisi ong ba Moses usha epi we ne pelaj tengah dai na kadau kucing do nur jongpi Henry nadu ba sedang kam sim long kumta But Paulus sang ni ruang pai kani kam dei ka hukum jonga kani ka jong utrai ba ka tengah kam la ban laj no na lau tengah ha ka ju ka kom ru tengah dei ban pelaj no ya la ka tengah kam la ban don ka jinga pelaj tengah ha kitu ki runget ki balai yate da ka sakramen ka jing kentiu kurim kani ka ka hukum ka baskem ka hukum ka jong utrai ba Paulus pun kan mau ingi ya kata sasisien nang tare usneng ki kamram ka bangi dan si tengah ka kamram si tengah ka ba Paulus Ukraine kada ngobakongsan do kata-kata wang ba mangingi den pendap ke kamram si tengah baro ke kamram si tengah bar kamtam eru ka jinga poi si tengah ngimdei bani kentaj wat bani poi si tengah bani poi si tengah kamdei ka pop kadai ka sandur ke jong ublei ha ka song kha song man nang ta kada Paulus wang lada pi kwa bani kendia na kata ban penlek por ka jing duai le si ban khamjan so ublei ban penlek por ka jing duai ngila ban le kata Henry da ka jinga sungthu jingmut lang boro arngot
kam dei ba usenrang maroi kwa e kata ni ka kentai maroi ka kwa e kata usenrang kwa bani poi ka kentai pada ka ong em da kum kita ki aka la ne ka kentai ka kwa usenrang u ong da kita ki aka ka dei bandai da ka jing sung thu jing mut kani ka jing shong kha shong man kani la dang rai bani poi kharu ka dei jing thu jing mut la dang rai bani kendia ru ka dei jing thu jing mut tang bala dang kendia tang si por ngi bani poi kha biang kenang benuk yada ya kajing telot jungi iwei pe iwei kam tam kum ki senrang ne kum ki kenthei ro ha ju korukom banyada kajing long breu kajing telot jungi ya kajing kwa kamet jungi na ta kadau pangila don la kajong ka kurim ne la kajong ukurim ngila banya poi biang da kajing sung thu jingmot kawai ka bakong sandu ha kani kajing hikai jong Paulus ngi hab ban sung thu shai ba Paulus ong kum ne ka tin jo blei ka kwa ban hikai yang iwei pe iwei kani kajing hikai ngi don kam ban penrung lang hakia ha kapertai bro kawai ban sung thu ngiu I menta ki don kini ki jing ki an ki kanun ki ba keren sepang kata wat kata ka bangi ong ha ka jing ye song kharu ka ba penbor ka aka larangi sung thu bha ngi pdiang ye ka tien jong blai kinum wan kum kita ki aka Paulus ong kum no ka tengah kam dei shu ya la de kala dei na ka benta tengah om dei jang kata ru ong ru tengah ru dei shu nam tai la de dei na benta ka tengah jong ka ba mot kan ni om dei shu bang perkhat tang ya la de hendek haban perkhat ru ya ka tengah jonga hakadon haka ai ka situation menta kadai ni em ka por bangan ya poi lada manganga kwa ru hendrai ka tengah jonga kadon em haka ta ka por manga ngalak ban ya poi haka ju kom ru nakaliang ka kenthai ru ka perkhat om dei shu tang ka jingkwa na la jong hendai ka perkhat na ka benta u tengah jongka lada ngam dak kwa ru hendrai na maru tengah jonga udon kam ngia poi kha kata ka jing hikai ka badon kam ha bangin pendrung haka imlang sa lang jungi iwei pe iwei ru teng teng ngi salia ban kren iki ki aka hendring I menta bare kimi ki kenrum kenram ka ki kes ki bawan menta kum ki haka partai marital rape kita ki aka balai ki wan namar balai kamet jungi ngi klet bah ka sung kha sung man nga dei nak benta utunga dei nak benta jonga ngam dei shu yala di haka ju urkom am dei deng ya ka kentai usin rang ro ka ju hi kan ka tien jong blai ka khlam nyo ben ni kentai hende ka ong utengah dei shu yala di na benta jong ka tengah ka bomot ka ai gai bom ule ha ban perkhat na benta ka tengah jong wat ha ka song kha song man wat ha jinga poi ka jinga poi jong ki si tengah ha ka ju ko kom ru ka tengah kam dei shu yala di ka dei yo tengah jong ka bomot wat ha ka jinga poi ru ni ha ban perkhat iwei pat bat kan ni don kam ban sngothu kon man ko para ba I bat ban hikai lang ru ye ki wei ru sepang kan ni ka jing sisia sepang kan ni ka jing sisia jong ka jing hikai sepang ka song kha song man na ka ka dau ha ka be dei ba ka song kha song man kam ta mangi ki kristan la ngi sngothu ba bat ngi la bat em ye kan ni ka jing sisia bat ban sam lam si ki wei kan ni ka jing sisia em ngatharai ki imlang sa alang jungi ki ying ki sem jungi ki ying ki sem jong ki tu ki bampa long kristan ro kinsa yo jing hikai be kinsa yo jing pensyai tangba ngi haban em mangi ki badai ki kristan ngi haban hikai ngi haban em nalajong ngi haban don da ka jing burom iwei pat ka tengah ya utengah ya ka tengah kani ka dei ka kamram si tengah nang tara ngin sapuli ki wei si ti jong Paulus ru kam tam ka si ti ki Efesus ba Kolosi ngin sapet yang tu ki wei ki kamram ki badai ya ki si tengah ki ba Paulus Ukraine hangi iwei pe wei ba ka tien ju blei ka kwa ban hikai ngi iwei pe wei sakwai ka jing hikai jong Paulus hang ni ka dei spang ka jing khot engi ladala khot engi ngi de benya ine aka to ka jing khot kamot bangin sa marau sa wang la fi alat ban lat lut ka bomot la fi alat ban kham ruspa kham pha dak lenti ka badai ya cakata ni lei hendrai ka ai ka bomot ka jing ong jong Paulus ka bomot ba wat chu kwa ban but teneng ki wei pat pila khot ya pi ban long hakani ka rukom la khot ya pi hak pol bala ot share bo kam ni lei la khot ya pi on khampat ot share kam ni lei kini ngim dei ban penbut teneng om dei namar bala ot share uni la ne no namar ba uni udan hakani ka bentan hakani ka kam ne hakani ka kamram u kham hok pane pi em la da ma pi le pha ka kamram ba ma pi la khot ya pi ru pi la ban long ki ba hok hakmat jong ublei hadin kata Paulus Ukraine sepang ka jinglong sotti kawai ka Paulus ong ni kani ka bdei ka hukum na utra rengang ka kwa ban ai jingmut kum uta bala ban sania kun men ko para ba it kasong kha song man kadai kadak jong ka jing it kadak jong ka jing it usinrang bar ka kantai kani ka jing it kadai bandai ka pedeng jong ka song kha song man na kata kadau hakani ka juk jungi menta bun ba alisi ki ba ong ba kwa bane song kha tang ba khlam pa di kendu yo bri ba ki it ne ba ka it ne ba u it
tang ban namar bala he erta tak rau sia song kha bai kamlong kata kadi ke jing perkhat brio kamne ke jing perkhat ke jong ublei namar balai ba na yo ile sila sai mi okun shu tak ada shua bandir ke por empat hire yo brio empat kwa hire bani song kha tang namar ba tang ban yo okun apa dah e song kha la song kha no hatu kata kadi ke mon jong ublei hatu kata ngidap da men sim bakut Paulus pun kut ikani ong nganga ajing mut ikini ke rokai ngangai bangadon ya men sim bakut dei bau kentat ne bau artatien re Ukraine da kajing sngoret ban pen pau khmat jong ki wei pe wei bangaru le sing ngadon ya men sim bakut ngatep bangadon ya men sim bakut ngangai bang mangaru ngakren da ka bor jong men sim bakut bat hang ni ke por ngaru ngangai bang Ngasimi ni kintin jong Paulus iban ong ba ngaru ngangai bangadon ya men sim bakut ngakermen bau men sim bakut Ukraine leng ba jonga ban ngakwa ban ong ikiru kan ikisamla kan thei yang ikilong kemi long keparo kamtam ikisamla kan thei banam pun bor iki sakasong kasong man lada maki kimpat ikendu ya obriu uba ki it lane ki kwa hakajing em jengki ken ma wa juhun bansu penlong jubor ya kajing em la jong pin sababe mila ban lada kasong kasong man ngasi kidan ki kena kan thai ki ba se kli jing kli yu se ong ban ngasi ong ki kaphaban song kha tang ba don't marry for the sake of marry da wa ju song kha tang na kada ban ong ba ki wei la ya sho o par lok jang la ya tho kan la ya tho kun na la ya tho kun man la ya tho kun barok la ya tho tang amar pe ya tho ngar ngan ya tho la ya tho no tang ban bar ban di don kam ban ya tho kamta kam dei ke jing em ko samla ba ye kamta dei ki kan thai kata kam dei ke jing em pin sababe la da long kumta em la da ka dei ka mon jong ble ben shong marwei ro yai ne pendon burom ye utrai ken hendrei la da pi shong marwei na mar ba pi le sarong pi kan tai ba phim tre ban piang sandur jong ble namar pi kwa ba he kerdan pi pe yo ni wei ro baduna utai wei ro baduna namar pi long jit palat pi takada pi sak marwei kata ri jing bakala jong pi hendrei lara kadi ke jingkot jong ublei pin syong marwei namar ba pimi kenduk ria no pendon kam kan ya kata ka sap ba pin syong marwei pendon kam ya ka spak ka po ke jing kamai jong pi si bon ba ngidon ki kun sweat akan ka imlang sa lang jong si bon ba ki kena ki bam la ban school ki bam don ka bam di bam don ba sumal ngin pet lang ro seki ken bale ngin kuslai ya kata ka jing em ka don jingmot lada mangingi keluar ben em ka kum ka sandur ka jong ublei ta si sien wat song kha tang namar ba pikwa ba namar ba kiwei ba khoi ki ong ban song kha em kham na me ki thei you are strong pilong ki ba klan u blei u jiet epi song kha namar ba phi la dei ka por ba phi lai kendu yo bri ba ka dei sandur jong blei dei namar ba khun mama la yo lok ngar ngan yo lok no em kata ka dei ba ba kala bat ngim dei ban long tlot ela jong phi la pilong kriu kan thei mar wei ru pila ban pendon kam ya kaspa ka pau ka kerdan ka jing don jing em ka jing trei chu phi na ban ta si bon ba ki baduk ki batoi ki bakerdu ki bajinjar pila ban sakri bahaya utrai ro wat ju khusla ya kata hendrei ka babhadu ka dei kata kan ban songkha bal ada songkha am kam dei ka basuk ni don sibun ka kamram manga ku mukpang don sibun kamram kalau jengaru ka don sibun ka kamram tang bala rangi songkha ka dei bendei da ka jing ie ka dei namar bangi don da ka jing ie hendrei la da ngim songkha ro kadai namar kadai kesandur song oblei dei namar ba ngasngau do ngasu kumtam ter tangka wei wat ju sarong hoi la dangi le da ka jing sarong la dangi le ngi sukan tat ben yeki wei kata ta ngem la le hendrei la dangi ya kelenti ba dei ngem ya kendu si saya obri obiang te kam le shania ha oblei ulan penon kam khambai ka jing em jong pi ha ka jing long mar wei ro kani ka de ka jing khot jong oblei ngi wei pe wei en yero ya Jesus Christ junam la junam amen Wabneng to ai ba kaching ek ba mela ai ngi ha ukun chungi u Jesus Christ u men chungi ba kading zo kaching ek wala pan raham ki do no chungi do mun sim ba khu kin kirsiu biang hangi ya kaching kemen ba kar khu na man ta kaching wan ka hima chungi to ai ba kaching ek ai chungi kan pan kalai ngi shakinong bat sambai bam ju tha chung ka gospel to ai ba ki sambai kin pan kalai kolong brio man brio na shapo ba ya kaching tha baro a kaching kmil ti ba tikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba adalah job ya ka bo jong ka senior ka burom jong mi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing jong ka jubili kan karsiu biang hangi ki pen grim jong ka jing kermen ya ka jing thrang nak menta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing kan pen saprian ya ka jing kemen ba ka jing sok jong nong pen em jong ni sha satla ka pertai chami ublai jong ni ubala ka khu junam kan long ka burom bar ka jing ro shi junam amen Kudu no kutam Jisu terus ini kemarin rap jing Kristen
tu dua ina bung ta chingi